Daga jaket sebok sapune rang ba akpo ya kane kadokha bakile tu hakate ke competition kabala long haso shri katno gajing ile ran ba orang ba briu ule kum kine kijai kam akamat ki paiba Shudon bok ba kane kam dei ka kam khalai kot lada dei ka kam khalai kot kila ban shimru ya gajing im hoi ka kam khwai ru ngila ban ong ka kam khalai namar ngi khalai ya ka nasib ka jongi hindrei kane ka kam khwai dokha kam dei kata ka kam khalai ka ba pensniu lane ka ba dawa du kata kane syong hakamon ka jongphi namar kane ka kam khwai baka kata kumpa kata ka kam khalai kala ban kata hakadi hakabam lane hakajing sneu hakajing dat briu hakajing shok briu hindrei akwa pan ong namar ba pun ki bale tu na kata ka daw kane ka kam khwai ru ka poi shikajing sneu bat shikajing bitar jong pai ba shikajing ya shok ya dat bat kajing ben sau hajing shisha la da ka dei ka kam khalai ru ngim dei ban le tu namar da ka jing le tu jongi ba ki kam khalai ru ki kelas sneu bat ki kala shok briu ki kala dat briu re da ki le da ki kam ki ba ki kam khalai ru ki la ban dei ki kam ki ba le kai la ne ki ba penyo kamai yangi kadai ka jing le tu la ne le ki kam ki bom dei ban le sapoi shaka basneu bat shaka jing ya mensau kublai shibun kublai shi jarngu ya pi baro ki baju pe ya ki video hakane ka channel sudah good kendang sudah kendang kilo suri pacakit rokole lembung musuh